Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok baroh sha kane ka channel ka jong nga. Mynta phin ïohsngew sha kane ka jingïathuhkhana dohnud maw kaba la thoh da Edison Manik Raitong, kaba nga la ïoh jingbit dei lyngba ka jong i, nga sngewnud ban ïathuh hangne dei ka lyngba ka jong i kaba la thoh dei ma i. Te sngap mynta ngin ïathuh noh ïa kane ka jingïathuhkhana dohnud maw. Ïa kane ka khana la shu pynbiang pynthiang hi da u nongthoh. Ka jingñiar ka jong ka sla pyrthei, ka jingbun briew ha ka pyrthei, ka jingheh ka shnong ka thaw, haba ki briew ki kynduh ki shim ha la ka jong ka jong ka jingim. Haba la don kawei ka longïing kaba riewspah bha, bad ha kane ka longïing ki don tang lai ngut. U Alom, ka tnga jong u ka Julie, bad ka khun marwei jong ki ka Sarah. U kpa u dei u businessman, ka kmie pat ka trei office sorkar. Kane ka longïing ka long kaba leh heh bad bym ju don ka jingisynei ïa kiwei pat ki briew, wat ïa kiba sah marjan ruh, namar ka spah ïa ka dohnud jong ki ka la pynkylla dohnud maw. Ha ïing ki la bud nongtrei, hynrei da ka jingsniew jinglong pat jong ki ka la pynlong ba bun ki nongtrei kin phet shiteng por, ki hap wad pliak iwei pliak iwei pat. Teng teng ki la jynjar ruh ban wad nongtrei namar ha ïing ki buh nongtrei arngut. Uwei u driver bad uwei u ban peit ha ïing ha sem. Hynrei ka jingdon u Jak uba trei ha ïing jong ki ka la kham pynsuk ïa ki khyndiat. U Jak u long u briew kum ki kynthei uba smat bha ban trei ha ki kam ïing kam sem. Ha kawei ka step u Alom u ong, Sarah, pat dep khreh kata por ruh. Sarah pat ka ong, ap papa, nga la jan dep. U Alom u ong biang, kloi seh ba nga ruh nga hap leit sha jingtrei. Sarah ka ong, to papa. U Alom u la ong, Jak, sa peit ma me ka ïing mo, namar ngan leit buh klas shuwa ïa ka Sarah. Jak u ong, hooid to bah. Wut wut u kpa u la leit buh klas ïa ka Sarah. Shiphang la poi. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba un leit buh ïa ka Sarah tang na ka daw ba u driver uba ju leit buh ki la beh noh bad ym shym la ïoh driver biang. U Alom u la ong ïa ka Sarah, Sarah, ynda phi la wan klas te phi shong noh da ka taxi mo, namar ngam don por ban wan shaw. Sarah ka ong, hooid to papa, bye papa. U Alom u la ong, bye bye. Ka Sarah ka la rung hapoh compound college bad ka la ïakynduh ïa ka Daka ka paralok jong ka. Ka Daka ka ong, ani pha poi kloi ha mynta. Ka Sarah ka ong, wan on i papa te. Pha pat? Ka Daka ka ong, nga ruh dang shiphang, shaei pat uto ba ju wan on man ka sngi. Sarah ka ong, i papa i la beh noh ei namar u sniew jinglong palat. Ki shu kynnoh ïa kiwei. Ka Daka ka la ong, la rangbah briew kumto ruh u long kumta seh. Sarah ka ong, hooid keiñ, nga leit hapoh kali nga thait ha ïa uto u tymmen ba shu heh nia bad shu thlia beit. Ka thok u khlem leh kumba ka ong. Daka ka ong, kumta seh. Sarah ka ong, hooid keiñ ei, ba shu leh samla beit la tymmen ruh. Ka thok ka kren khlaw. Daka ka ong, ni pha te. U Ricky imat um wan klas ei mynta. Sarah ka ong, tip shuh, nga ruh thait ha ïa uto u Ricky ba shu kren ïeit beit. Tang ba uwei ba u dei pat u paralok jong pha nga shu ïakren ïa pariah hi, wat ïathuh pat ei ha u. Daka, o ita i la poi. Ricky pat u ong, phi la poi slem. U la shongshit artat. Daka, ni phi te ba im tymmen. Ngi dang ïathuh khana mynta mynta, phi poi noh pynban shiphang hi. Ricky u ong, phi ïathuh khana kumno mo? Daka ka ong, ngi mut tharai phim wan klas mo Sarah. Jong ki, oh, jingleh heh Sara te, da text message ruh bym ju reply. Sara ong, bun kam te ei. Ïa noh ngin leit noh shapoh klas. Ricky u ong, oh, ïa noh kata. Ha kawei ka sngi ka Sara ka dang leit dukan, la don arngut ki shynrang ki shu peit sah beit ïa ka. Ki la ïa plan ban leit pan number jong ka namar ki ïa bieit ba ka bhabriew palat. Kumta ki la leit. Briew u ong, hei kong, ban ai number phone seh. Sara ka ong, me ong aïu? Uta u briew u rymmuiñ, u ong, number phone. Sara ka ong, me kwah ai shi thap ne? Ka kren dom. Uta u briew u la tieng, u phet noh artat. Sara ka ong, phuit ka shynrang ruh ba khlem akor. Ka ong marwei haba ïaid. Te uta u briew u ong, phuit ka ak bhabriew pynban. I kum bym don eit don ksem, ka dur ruh kum ka mrad, kynsha ka riam ruh i shyrkhei ha ka jingdom. Kita ki briew ki la kren beiñ, ki la kynnoh kynta ïa ka Sara. Hadien ar sngi, u Olom u la ong, uf, shaei ngan beh ïa ka por. Ha ka kam ruh donkam ban leit kyrkieh, ïa ka Sara ruh donkam ban leit buh klas. Julie ka ong, balei phim pat ïoh driver hi seh kata por ruh? U Olom u la ong, ngan ïoh shaei keiñ, kiba ïoh ruh kiba kham ak khraw pynban ïa ngi, kiba kham heh ruh sngew khraw ïa lade. Julie ka ong, phah wad briew u ja keiñ, ïoh u shu don paralok ba nang ban ñiah kali. Olom u ong, un ïoh shaei keiñ kum uto lei. Julie ka ong, shu pynong keiñ. Kumta u Olom u leit sha u Jack. Olom u ong, hei Jack, me don paralok ne em uba nang ban ñiah kali? U Jack u ong, em. Shu thok namar um kwah ba ki paralok jong u kin wan trei ha kane ka ïing. U Olom u ong, uf, jynjar ban wad driver ruh. Sa pynwad lang me ho ki briew kiba nang ban ñiah kali. Jack u ong, balei phi shu beh hi ïa kito ki driver tang ar ne lai taïew ba ki ñiah? Olom u ong, kum kito ki briew kiba ak khraw ngam ju kwah ngan beh beit. Jack u ong, balei phi shu kynnoh ïa kiwei, sngewthuh pyrkhat shuwa ïa lade seh. Olom u ong, me wat balai ïoh nga. Kumta u Jack u sngap noh jar. Ha kawei pat ka sngi u Olom u la sngew bun kam bha ban leit buh klas ïa ka Sara namar ïa lade ruh u bun kam ha la ki kam na ka jingshitom ban ïoh driver. Olom u ong, Sara, peit shane. Ka bha ba phin leit training ñiah kali noh. Namar ngam sngew la por ban leit buh man ka step ïa phi. I mei jong phi ruh naduh ba u phet noh uto u driver nga isynei bha i shu shong kali kamai beit ba phin ñiah hi noh shuwa ïa kane kawei ka kali katba ngim pat ïoh driver. Ka Sara ka ong, nga ruh nga kwah keiñ papa, ka la sngewkmen. Olom u la ong, to sa leit noh mo, sa leit shim form, ynda phi la nang te ka kham suk ïa nga. Teng teng ruh ba ma nga ngan ïoh leit buh leit shaw ïa i mei jong phi. Ka license ruh ngan pynleh hi noh. Sara, hooid to papa. Olom u don artylli ka kali, ka Swift bad ka Scorpio kaba u ju ñiah hi ïa lade. Hadien ar sngi ka Sara ka la leit training ha kawei ka jaka ai jinghikai ñiah kali bad ka leit klas bad ka leit hikai ñiah kali. Teng teng ruh ka pep klas na bynta kane ka kam. Da ka jingbiang ka pisa u Olom u la ïoh kloi ïa ka license na bynta ka Sara. Olom u ong, ka license nga la ïoh, phi pat kumno ka training? Sara ka ong, nga la nang hi papa malu mala ban ñiah. Olom u ong, ynda phi la nang bha te sha klas phin rah kane ka Swift man ka sngi katba ym pat ïoh driver. Ka Sara ka kmen, ynda la nang ma nga te ym donkam driver shuh em papa? U Lom u ong, donkam lada ngi ïoh namar i mei jong phi pat. Sara ka ong, o lada u don u driver ka mut ïa nga bad ïa i mei ruh yn leit buh ma u, yn leit shaw ma u mo. U Lom u ong, hooid namar ngam ju da kham don por te. Sngewsih em ïa i mei jong phi. Man ka sngi ka Sara ka ju leit training ñiah kali ha ka por janmiet ynda ka la wai klas. Katba ka nang mih ka sngi ka la nang bit kumno ban ñiah lyngba ka jinghikai. Hadien shi taïew ka jingshlur ka Sara ka la pyrshang ban ñiah kai bad pyrshang ïa ka kali lajong. Haba ka hikai ïa ka kali lajong kam don jingthut shuh, ka la sngewbit bad sngewkhlaiñ ba ka la nang ban ñiah kali. Kumba sa tang sa ar sngi donkam ïa ka ba kan pyndep ïa ka training ban kut por. Ynda ka training jong ka ka la kut, ka ïai pyrshang ban ñiah beit ïa la ka kali lajong. U kpa jong ka haba u ïohi u la ibit ïa ka, u la sngewsuk ruh ïa lade, ka kmie ruh katno ka sngewkhlaiñ. U Lom u la ong, lashai ka sngi te la long hi ba phin rah sha klas. Sara ong, kumta se papa, ka la kmen shongshit. Julie ka ong, tang ba sa ñiah bha kein khun, dang phylla te sa husiar. Sara ka ong, hooid to mei. Kum lashai ka Sara na ïing ka la mih kloi ha ryngkat ka kali Swift ronglieh, ka la kmen sngewbha. Ka leh phuhmut phuhmat, ka sngew shongshit ka khlaiñ. Ynda ka la poi ha klas ka la pynïeng ha jaka ba dei bad ka shong shuwa hapoh. Ka peit napoh kali ïa ka Daka, kam ïohi ei ei, hadien ka peit biang ka ïohi bad ka ai hon pip pip. Ka Daka haba ka ïohsngew ka peit, ka i kum ka kali ka Sara, hangta ka leit. Sara ka plie ka ïit, ka ong, dang shu poi ne? Daka ka ong, hooid kein, mano ba wan buh kumne phylla ba pha pynïeng kali kumne? Sara ka ong, nga la ñiah hi ei. Ka ïathuh khlaiñ, rung ei hapoh? Daka ka ong, pha nang pleng seh ban ñiah kali? Ka Sara ka ong, wan training ei? Ba don ka jong hi ruh ka kham ïarap ïa nga ba ngan nang kloi. Daka ka ong, pha te biang ei? Ka Sara ka ïohi ïa u Ricky pip pip ka hon, dang phylla te ka shu leh shongshit beit. Ka Daka ka ong, hei Ricky, wan shuwa hangne. Ka pynmih khlieh na jingkhang. Kumta u Ricky u la leit. Shaei pat driver, u la ong. Ka Daka ka la ong, ka la ñiah hi kane phi mynta? Ka bat artat na met jong ka Sara. Ricky u ong, ade sngewkhlaiñ haduh. Sara ka ong, rung shuwa hapoh kali seh, wat ju sngewkhlaiñ. Ricky u la rung hadien. Phi te best Sara ba la nang ñiah kali. Sara ka ong, leit training kein. Ricky u ong, ban leit training ruh ym myntoi phi, kali pat ym don. Sara ka ong, thied kein. Ricky u ong, ym don pisa phi, sa tang ban ai ma phi. Sara ka rkhie, ïa noh kata, ngin ïa leit noh shapoh klas. Kumta ka la mih noh, ka Sara ka la kham ïaid shakhmat khyndiat. Ricky u ong, Daka, nga itynnad bha ïa i Sara. Nga shoh jingïeit ruh, ngan leh kumno kein? Daka ka ong, kylli kein ïa i. Ricky u ong, ngan kylli kumno kein, nga tang kren shaphang jingïeit, i ong beit ba nga bieit, i rkhie beit ruh ïa nga. Daka ka ong, to ym lei lei ha kawei ka sngi kan sngewthuh ïa phi. ïa shah mo. Ricky u ong, hooid to, wat ïathuh pat ha i mo. Sara ka ong, ïaid wut ei, la miet pynban tang ka ïathuh khana. Te ki duk ki rangli bapli, tang ban kham sah ka pisa ki ïa beh pynshong ha ka bos. Haba kawei ka bos ka la dap briew bha smam. Hangta ha bos la don kiba ïeng namar ym don jaka shong. Kaba i songsot eh pat ka long ba ha kata ka bos la don iwei i briew iba la noh ka rta bha. I shu ïeng bapli, ym don uwei ruh uba isynei lem ïa i ban ai jaka shong. I shu ïa peit pynban tang da la ki khmat bapli i la thait ita i tymmen. Hynrei la don next